Mulai ya pi iway pa iway perlog janga step ka basuk ka bakamen ya pi baro kane kadai ka video ka basaw ka jonga hunus nem arajar pun riu but ngai snem thamai basuk bakamen ba pinyo ya kamet ka bakoy ka bakhia hakane ka por ngadon kam banwan ra shapi ya ka wei kumba pila yo I haki lat pathai kubor ba iba arden ini yakun haus nem arajar phopra ya arteligi konstituensi kalak bandai na ka konstituensi Jombak Prestud but kalak bandai na ka konstituensi jong u Sniub Halang Dhar te phila ban komen hapo komen nakano ka konstituensi uniakun namar kawai kadai kanong krem but na kawai na ki konstituensi jong kini ki deputy chief jong ka jela jongi ila ban yakun iba arden but hato kadai kaba shisha lane kadai kaba supenmi ha ki kot kubor lane ha ki YouTube ha ki channel baper namar yolese kidon ki bating ya ka VPP namar tangkumno ban penthop ria but ban yo ya ki wodong wodaw yolese kidon ki baprasha ya kasen VPP kamtam ya I presiden barangba jongka WPP iba arden te ngakwa ya pi iway pa iway sngobha share lem ya kane ka video syaki way pat knang bakin WI hato kalong kaba shisha lane kadai kaba supenmi haki kot kubor ban lada kalong gumta na ka benta jongi kipat kabri unyo trap hato kalong kabadai lane kalong kabalai lane phi support lane phim support ya kata ba iba arden idon jing thumu ya arteli ki konstituensi namar philaju yo I hakilat pathai khubor baper hakine ki si kampadai kapor election rei kiseng kilasdang ban kren kum hapor election yo lese kilating palat ba hawarajar phopra ba ka WPP kan sim ya kabor sensar kan keni no na kine kiwei ki parti namar lada phikhen kum ka NPP NPP hakajing sisa kamting syu yano namar ba kadai kaba bontam haka jingyo ya ki MLA namar pilayo I kitu kiba job na kiwei ki parti ro kile join lang bat kidon kiba sendrop bat kila rung sendon ro kidon te ngakwa ya pi iwei pa iwei perlog jonga so bahasa komen hapo komen hato ni support ban penkiu ya ka WPP ban penyo ya ka bor sensar menta kadang yo tang distrik konsil nrei ngikwa na ba ka WPP kan yo ya ka bor sensar haus ne maharajar phopra ya ka state ke juni tangkum ta kublai sibon sengaw bahasa komen bat like bat share ya kane ka video ka jonga khnang ba ki perlog jong phiru kin WI lada kisel tenan sengaw ba sa komen yang ban ngan saya akan lupa hakawai ka video kublai sibun kublai si ajar